Na Rympei U ke channel nabynta ki paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Kumbangilay Kyrshan social media hakini kisni banakali ang jong ba PS lengdo ubadai way na kisam larang ba jong ka Bri U Hynñiewtrep ublapan pawi kani kakarwa da ka ba ongkum ni bon ki ba kenno bat ken tho bolong emotional takadaw uyam hynrei de iakane ka shispa arpo pra rule ba uyam ubarit alban bat dangla ba uyam unnong yalam bannya ka bayam daki hajar ngut ki paidbah nipidan ayu ban ong kasaki bat ka jingshisha ka pau shenna menta hakini ki jingjah garo hills baru ka balang yi balasat nakani ka khubor ka bapenmi haka khat lai trik jong oktober ajar khat nyo ka bap tho da ka baong bakam dan setia kata ka discussion halor ka rule shis pa pra ka bala penlong yo ba albot nong rum banyam hapo ka yeng dorbar Khasi sotan Masistry Council ke HDC kuma phila bani hapo kani ka video when the lack of senses, lack of safety, navigation one election, power election. Mapatula mencoba untuk bicara kufur